Halo prolog hakan nga video tanya keren shaphang u Soitan haka Baibl. Ngin pe chang ni kajingkeli kalong ba u Soitan u bnengkong haka Baibl. Ngin pe Kumno ka Baibl ka ong namar hangning i ba haka bnengkong haka Baibl u Soitan u lapau haka ko buseng haka per eden. Hangning i ba haka bnengkong ya kaba ngi siothu ba u Soitan u lapau haka dur jong beseng haka per eden te namar hang ne ka Baibl ka ong batu tau beseng lo long ba start tam banya boro ki mar klau ki ba utrai la thau hane Genesis nong ba light kot ka bnengkong te hang ne su thu ba u ne u Soitan u la pau ni kong haka dur jong beseng ngina page biang haka Baibl khna ba gen so thu te u ne u Soitan ba ne u beseng u la syukur ya ka ban ba meu tau so uba U Blei ula mana ba day ban bam te hangning sotu ba une Soitan ula pau ningkong haka ba ula penshoy haka ban bam yo tau so te ude Soitan but ude ngin pe haka Bible namar haka panikong ula pau kumub sen te hangning hadin ka kitab pynpaw ka Bible ka pynpaw shai ba utau sen men barem ude Soitan ngin pe but ngin ya puli haka Bible kana makan shai lani kana bagin sotu namar hang ne hi ka Bible ka ong utau sen temen ya ubala khot Ksuid ba du Soitan uba syukur ya ka thei bro away te hang ne une sen lane Soitan udon sibon gerteng ya ka bang laban khot ngilaban ong ya yak jakor ngilaban ong ya sen ngilaban ong ya Soitan ngilaban ong ya Ksuid ndrei ude ju Soitan lane ude ju ya ka ba la program lane ka theo ya Soitan lane ya uta Ksuid te hangni ngila ban so thu lani pole haka kitab Genesis ula pau ningkong une Soitan lane Ksuid ula pau kum sen haka ndai dari ngile pole hangni ha kitab pynpaw ru ka ong biang kumju namar kaya thu shai uta besen barim lane uta besen ya ka ba ka Bible ka ong Soitan lane Ksuid te hangning so thu ba ka Bible kaya thu haka bnengkong Soitan ula pau kum sen andre haka tang kitab ka pathamai pa ya thu kham shai ba de Soitan ha ka bnengkong te hangning so thu la ding le pule ha kine ki lanong Isaya ko nong ba khasau ba hangne Esekiel ko nong war hu pra te phila ba so thu ba une Soitan la ne uta upsen ki de ki anger ya ka ba ki la kalalong Soitan namar ba kine ki anger ki de ki anger ya ka ba U Blei la thau ningkong ha bneng handrei namar bakini kila syukur U Blei kila kwa ban yai to hala ka jong kamon kila kwa ban yai to hala ka jong ka jingkwa jongki te namar kene ka dau kila kalalong ki Soitan lane Soitan ndrei kini ki anger kila ban kaladur lane kila ban kaladur hila de hakano kono ka dur ya ka baki kwa ban kala lara ki kwa ban kaladur hakadur jong sen kumba kila pau ningkong haka dur jong sen te kila lara ki kwa ban kala kadur jong ki briew kila hakadur jong kino ki marat lane ki ting lane kino ki dur kila handai kine ki de ki anger haning sotu ba Soitan ningkong haka ba ula pau haka ne haka patei haka ula pau ku sen ndrei ngi sotu ba ki de ki anger kine ki Ksuid lane ki Soitan ki de ki anger te hane ka Bible hi ke thu shai te ubaningkong uba long utau Ksuid lane utau nong yalam ya ki Ksuid lane ya ki wei par ki anger ban yele psha U Blei lane ban ya chala ka jong kamon udei Lucifer te kene ka jingpan ber ka jingsarong ber ka jinghap jong Lucifer te uni Ksuid ubaningkong uba yalam ya ki wei par ki Ksuid ban yele U Blei lane ban ya chala ka jong kamon lane ban syukur ya ki briew hadin ba U Blei ula beno ya ki anger na breng namar kene ka dau kine ki Ksuid kim la shu ban don hakmat jong Blei lane ban ya hakmat jong Blei ndai kila ya kaleng sadong kene ka perthei namar U Blei ula beno ya ki ndrei namar hangning sotu ba une Lucifer udei wei bnengkong ubala lam no ya ki wei pat ki anger ban yele psha U Blei lane ban ya chala ka jong kamon hangning sotu sha ka Bible ka ong sha hangni ha kitab Esekiel tar pilai pule ha ka bnengkong kini ki anger ki long ki ba janai handai tar ndala lap ya ka jingpom hok te kila kalalong no ki Soitan
de hangni nga try pisong thu ba ka Bible ka thu ha ka bnengkong u Soitan ula pau kum u seng ha ka im handai ngitip ba ka Bible ke thu shai ba kine ki kren farsi shaphang ki anger ki bala sha abeno na bneng bat ki bala kalalong no ki Ksuid menta lani ki Soitan de kalong kum ne ban song thu kham shai de ha ka bnengkong ha bneng u Blei lo thau ya ki anger ki don ki anger ki ba pha bat ki ba snew ki bala yale pyrshah U Blei kini ki anger ki ba but ya Lucifer ki kwa ban yale pyrshah ya ka mon U Blei bat ki don pat ki wei pat ki anger kumu mai care ki ba yeng ban don ha ka leng U Blei te haden ba kini ki anger ki la yale pyrshah U Blei te U Blei lo thau ya ki briew hang ni ha perthei te haba kum ta U Blei ula thau ya kini ki briew hang ni nga perthei bat kini ki anger pat ki layu I ba U Blei ula thau ya kini ki briew hang ni ha perthei bat kini ki anger ki bala kalalong ki Soitan ki la wan ban penshoi ha ka im bat ki la pau ha ka dor jong seng ha ka kper eden namar ki U Blei ula thau ning kong ya kini ki anger bat haden ulai I ba U Blei ula thau saya ki briew hang ni ha perthei bat kini ki Ksuid ki anger ki la wan ban penshoi ha U briew ha ka im bat namar kene ka daw ka pop kala wan sa kene ka perthei namar uban le pop ningkong ha bneng udai Ksuid lane udai Lucifer uban ningkong e ubala yalam ya ki wei pat ki anger ban yale pyrshah U Blei lane ban ya kylla ka jong kamon bat ubala wan ban penshoi ha ka im bat ula prong dur le ha ka dur jong seng namar kene ka daw ngisau thu ba handrei U Blei simla penjot no ya ki hang ne u klem penjot ya ki handrei u ai ha ki bakin ya katu kene ka por ne uban ya haki hala ka jong ka mon tat anda U Blei sa pendono ya ki ha ka si ka bakhadu namar kene ka da U Blei ula thau ya ki briew ya ki briew U Blei ula thau ya ki ha ka dur ba ken ya kat ba ki mon namar ya ki briew U Blei la da kim ya le kim ko ngu ya u te U Blei sa pendam ya ki sa penjot no ya ki ru ndrei namar U Blei lo thau ya kini ki anger bat ya ka bneng bat ki borok ki bron bneng bat kini ki anger ki baklalong ki Soitan kilalong ki Ksuid bat kilawan penshoi ha kini ki briew ya ba U Blei lo thau handrei u Jesus Christ ulayu I ba kini ki anger kilawan penshoi ha ki Jingkynthoh chu ba kilong ki briew te ling ba u Jesus Christ ulawan long briew pat ha kene ka perthei ban pen em ya kita ki briew ya ke ba kini ki Ksuid kila syukur ne kila penlong pop ya kini ki briew te ling ba u Jesus Christ ulawan sa kene ka perthei ban pen em ya kini ki briew ya ke ba kini ki Ksuid kila penlong pop namar kene ka daw kita ki banget ha u Jesus Christ ya ke ba U Blei ula pha ling ba mau ban wan sa kene ka perthei ban pen em ya kita ki bala penle pop daw ne u ya da kini ki Soitan te namar kene ka daw kita ki banget ha u Jesus Christ te kin yo ma pe ka pop ya ke ba kini ki Soitan kila penlong pop namar lada klem ka jing penle pop jong kini ki Soitan te amdan pop ha kene perthei amdan pop thandai namar kini ki Soitan ki Ksuid kila penle pop yang ida ke ba penshoi ha ka im nadu ka bnengkong namar kene ka daw ka pop kala hier pateng namar kene ka daw U Blei simla penjot no ya kini ki Ksuid ha ba kila le pop ru handai ursa penjot ya ki ha ka si ka ba khadu bat U Blei simla penjot no ya ki briew ru ki ba le pop handai ursa penjot ya ki ha ka si ka ba khadu U Blei ai ka mon la joj ban ya chipor ya kini ki Ksuid ru bat U Blei ula thau ya ki briew ru ya kita ki ba le pop da ka ba ki ba la pen le pop da Ksuid un ai haki ru chipor bakin ya ala ka jong ka mon handai U Blei ula maham ya kini ki Ksuid ru bakim dei ban sakri U Blei handai kim ngej bat U Blei ula petip ya kini ki briew ru baki dai ban sakri tang U Blei handai kim ngej kidon ki briew ki bangej bat kidon ki briew ki bom ngej bat kidon ki anger ki bangej bat kidon ki anger ki bom ngej handai kening sapu ba I hapan ngej U Blei ya ka ba ula hukum bangin dai ban sakri bangin mane bangin dai ban le pop kumbale kini ki anger bat kumba ki anger kila penshoi lane kila penlong pop yang te habang itip bakini ki Ksuid ki bala penlong pop yang te ngi hapan ngej tengbak u Jesus Christ balawan pan yap na kabenta ki pop jungi ya ka ba une u Soitan ula syukur te perlu kan try episode kane ga tang kane ga jingkli ba u Soitan ha ka bnengkong udai u anger bat
bat kylla kalolong ki Soitan bat ling ba Jesus Christ balawan sakene thei man pen emi kita ki briew ya kaba uni u Soitan u ula penlong pop yangi de hangni try prolog pisong thu de ngin sabek pat skwe pat ki video ha ko por kublai bun pi pe ka video